yar poiteli kishnang ki badan ha ka JEC ki lai puling kamisai langdong dai bat maus mai kala yo ban shong EC meeting kerki menta kasngi apun riu tarik banai bashpo archa apsau ha ka dorbar hall langdong dai banya perkhat lang namar ka jingbam patia wa KHDC ya ka jingdawa kumban chupan kan mau ba ka JEC ki lai polling station ki ba kantop ya poiteli kishnang kila dawa man pene bat ban Dunbeg hamau Shinrut constituency bat ki kentan banlet Sharambrai Jerngam constituency kumbala penkan ria jubor da ka KHDC lemba ka selection committee haba crunch kila pathai kubor u chairman ka JEC kilai polling station uba Jeremiah dakhar menta ka sngi kalai por ya ka KHDC lemba ka selection committee ban pen bana baki arpoi tli kishnang kibaladan pat pen phai biang Shamau Shinrut constituency lom komta nadu artarek ubanai bakhatway arhaja arpsaw anang penjur shu yaki jingiki haka kerwa khubor u chairman ka JEC uba Jeremiah dakhar ula kerpat ye u deputy chief minister uba Preston Tensang bantuklar lam halor kani ka jingdawa ka JEC kilai polling station haka kerwa lemba u chairman balakran shai bakim priang ya ke jing ai statement ni ke jingkran uba PNC banya sha shipor hadu banda amendment ya ke 6 schedule banyo penbet thamai biang ya ke shnong kithau penban kila berngam halor kani ke jingkran kum ka jingkran ukhna khulung namar haba pando kha uai penban da umau to nakaleng jongi ki arpoitli kishnong ngi kren daka basyai bat menta kasngi ngi lasim ya karai bangin nam sim ya ka ai ka jing ai jingmut lene ka jing kren jong ba PNSim kum u chairman jong ka selection committee jong ka KHDC ban phie ya kisnong ba pair na kamta ka ne ka election banwan jong ka MDC ba mau ong ba kat kum ka jing akendu bangi hapo office u ong ba un salum no kerki ya ka jing lang jong ka selection committee bat kin sa rai bat kin sa shim ya ka rai ban la nakaleng jongi ngin penpai biang shapi hakini kisngi ki bandangwan ndrei nakaleng jong u ukren tang lengba ka social media ba nakaleng jong u ong ba yaisha bat hadu banda diap ya ka amen ya ka stick schedule te nakaleng jongi ki arpoit likisnong menta kasngi ngi kentait war ya to kajing ai jing mut bar kajing kren jong phi lengba ka social media ba nakaleng jongi phila kerpat nakaleng jong phi ba ngin yasha ngimla aban yasha ngi kwa ba nakaleng jongi ki arpoit li kisnong ngi kwa ba kani kajing kerpat jongi kan pun urlong no hapo kane ka sita yau lada phimla aban pun urlong nakaleng jongi ngim priang bat ngin penjur khampalat chuchu ya kene ka jingeki ka jongi kumba phila yu i hakini kisngi kibala leitno ngila ai da jing tho sha uba PNSim kum u sharman jong ka selection committee nang ta ngila penbut ro da ka ba ai jing tho sha uba peniat sing sim kum u CM jong ka KHDC nang ta kum juru ngila ai kopi sha uba ba Preston Tensong uba dai u minister ba in charge ya ka DCA ba ngi dawa ba nakaleng jongi yar poitli kisnong ban penhap no kloi syangi yangi bat penpai biang no kloi shua ya ke election bangin long no hakine ibnai ke banwan te nakaleng jongi ngila ya kren bat ya kendu ha jing ya kendu bat phi ba hakapor ba phi akren bat ngi pikular ba pinsim kia hendrai ndang ngila ui pade ha social media ba pikren ma phi pikren da kumwai te dai nak ta daw ba kane ke jingkren ngisngiao ban penrem jur ya kane ke jingkren uba ba kane ke jingkren jokpi kadlong kum ke jingkren khna khunlung namar ba ya ngipan da udok ha phi ai penban da umau te dai nak ta daw nak leng jongi ngi ai phi tang sitayo ban ai ngi ban juba ba pen phaino biang ngi yakini ke arpoit li kisnong shaka motion road constituency lada phi nak leng jong phi juba biang ba nak leng jong phi phimla nak leng jongi ngela raikut bat ngela sim ya karai menta kasngi hangne ha ka isi meeting ka jongi ka bangila syong menta kasngi ba nginang penjur susu nadu ka artarik bat dakono ka jingeki ngimla aban batay pi bat ngisuong yepi bangin penjur susu ya ka jingeki nadu ka artarik sakmat